Myntri Rangbah u Conrad K Sangma ha ka 11 tarik u Lber u la thung lai tylli ki mawnongrim ha Shillong kiba kynthup ïa ka New Shillong Water Supply Scheme, Land Reclamation Project ha Martin bad ka Internal Roads New Shillong Township ha Mawkhanu Mawpdang. Ïa ka jingïalang thung mawnongrim la pynlong ha Mawkhanu Mawpdang ha ka jingïadon lang u Bah Sniawbhalang Dhar u Symbud Myntri Rangbah, u Marcuise Marak Myntri ka PHE, ka Kong Ampareen Lyngdoh Myntri ka kam rep, u Bah D.P. Wahlang Chief Secretary bad ki paidbah na ki shnong kane ka thaiñ. U Myntri Rangbah u la ong ba ïa ka New Shillong Water Supply Scheme la mang 1600 klur tyngka bad la ïoh bai sdang 500 klur bad ïa kane ka kam yn pyndep ha ki 36 bnai kata 3 snem ban wan. Ïa ka surok la mang 185 klur tyngka. Katba ïa ka Land Reclamation Project ha Martin ym shym ïathuh katno spah ne hajar klur tyngka ka sorkar MDA ka la mang pisa na ka bynta kane ka project.